Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki Nongbylla Sngi lani kita ki labor ki ba em kamai jakpo da ka basu bella Sngi la ki dei ki misteri ki kuliru ki batrai bakta Delhi ki Phuh Samrkhie da ka jinkman hadien ba ka menteri rangba jongka Delhi ka Rekha Gupta kalapan bana da ka hukum ba ki Nongbylla lani kita ki malik ha ka porlior ki dei ban ai ka por Shongthait ka ba nadu khat arbaji siteng Sngi Haduh ka por lai baje no phai Sngi khanang ba ki Nongbylla kin yo Shongri tengen ba kin laj na ka jingset kerang palat ka Sngi ka menteri rangba ka Delhi ka dalet ya kenduru ya ki Nongbylla ha ka jaka bela jongki ha korol ba ka Delhi ban ya shondur lang bat ki bat la pelong ru ya ka program ka balingkot ha kane ka program kalapan benaru ba ka sorkar BJP kan le ya ka free medical check up lani kata ka jing examen bat ka jing sumar ai ya ki Nongbylla Sngi bat baro ki dukhot jong ka yeng ka sem jongki kani ka jing pen bana jong ka menteri rangba ka Delhi ha ka Sngi ba ka parthai hi baro koi ka rakhe ya ka World Labor Day lani ka Sngi karpang jong ki Nongbylla Sngi nalor kata kalapan bana ba ka sorkar kan bu ya ki jaka pelang umdi ki bapaja ha kaleng ki benta jong ka Delhi khanang ba ki Nongbylla kinyo bantong ya ka ka bapaja ka ban penja that bat penja sliang ya ki ya ka ba kinda sngo hunru bandi khamtam da ki la that la jram योगदान होता है बढ़ाने के लिए आपकी जो मुख्यमंत्री है आप रेखा गुप्ता वो यहाँ पर पहुँची हैं और देखिए यहाँ पर नहीं आएगा अरे इनको सब पता है और उनको छोटी सी लग रही हो क्या करती हो नमस्ते क्या रहती हो हाँ अच्छा कौन चक्कर झुकी में सब ठीक चल रहा है कोई तकलीफ तो नहीं हमने झुकी के लिए बहुत फंड दिया है कि अपना वहाँ शौचालय बनाओ वहाँ पे नाली खरंजा बनाओ कोई तकलीफ हो बता देना सब ठीक है कोई चिंता तो नहीं है किसी प्रकार की बच्चों को आप इधर आओ थोड़ा ये लेडीज से दूर हो थोड़ा इधर से लो फोटो थोड़ा प्लीज यहाँ नहीं आओ आप आगे में आप थोड़े दूर आप थोड़े दूर गैप करो यार थोड़ा सर इधर करिए सर थोड़ा पीछे हटिए आप ये घूमना मैडम को यहीं पीछे हटिए क्या कर रहे हो यार आप परेशानी भागा नहीं भागा तो यहाँ पे काम वाम करने में कोई अभी तो वो हमने वो सरकार में बढ़वा दिया इनसे मिले यार अभी नहीं ऊपर चढ़ा रहे